Kublaya P Baro ki bapet ya ka Good News TV bani priang so bahai pi sachi sien chikani program ka jungi. Hakani ka por ni dap ka jingkmen be don ringkat bat ngi irreverent my bor nong rem iban sami ka khubor na kaktien ka jong ublay. Marashwa bagi nyo asngaw ya ka khubor ba ipaston ay hapadeng ka jungi ngin ngap siya ka way ka jingray ka bakirpang ban ay day pinsuk lang mukhem bagi parlok ki jungi. Ublay ang kurkhuya pi. Sisin hak bereden ublay ulabo kirpang yu adam bat gaim hang tabagin ya syong lang hak ber jong kajing so bakin ya im so san hin rei ha jing long do ha ben ban cha jing le ran jing tu lar maning to u breu u la pen do hi kak ber jong ka jing so Habadon kametun hang tapuk niki alang ban biang kalelong spa haban thom wan ya kasang layap jing ya tip lem kalatap ka jing Kapop ukun ben rew latap lup satlak bertei nadu uret ukrau ki kun shen rang bat kentei soi tan ti jurit lapilong kirang tang ban yo pen kelon da kirong pong u pen be jing tu lar baning ko u
trong ca chính đồng nghiêng om là lại đã lấy Hai kabaning kong ngapan pau ya kijing sngongu yo blay. Ubala don ringkat bat nga, bat kham tam ubala ai hanga ya kerega benta, bangan yo ban sam ya kubor kaktin kejong blay. Lengba kerega channel, jong ka jingeseng samla KGP sinat sepngi kejongi, ya kabala tip ya ka, kum ke Good News TV. Ngapan pau ka jing ai kublay ya ka jingeseng samla, jong ka KGP sinat sepngi kejongi, kabala ibet, kabala shanya ru hanga, bangan shem ya kerega benta, ban sam ya ka kubor kaktin kejong blay. Nganum la ru ban klem dapen pau, ya ka jing ai kublay ya ka prabangai be baro, kat kibala ban yo bat kat kibala ban yo sngo, lengba ka channel, ha ka kerteng ka bathiang tam, ka jong try ubalong nong pen jongi, o Jesus Christ. Hashwa bangin siyo ban yo poi sya ka benta, ka bangin yo ya ka ban slok na iktin ka jong blay, ngin ya pai khmat jong blay, ha ki jing duai. Ngipan pau ka jesongu me au blay pa u jongi u bahab neng. Sai shisen pat namar kari ka por ka ba kordor ka ba mila ai halo jongi. Ker pangru leng ba jong kari ka por au blay. Ya ka ba me mila penyeng yela u jong syakri u jome. Baun yo ban yeng ha kari ka por. Ha ka bangin yo ban sam ya kubor ka tin ka jome. Terahangi duai khmat jome namar kata. Tomenis name kerku ya kari ka por. Pen kentang ya kari ka por. Hoi men kerku bat pen kentang ru ya lau jong syakri u jome. Ya uba me mela pen yang ha kari ka por. Ban sam ya ka kubor ka ktin ka jome. Terahangi mi yo bangalong tang ubreu. Ngamlong ru naladehi. Terahangi duai ya ka bor ka jeng pensyai bor ka jome. Bamen pensyai bor nang bau mensemu koi jome. Halo jong u. Ye ki baro e ka ba u la persyang kumu breu. Hagi jeng pen krek ki jong u. Terahangi duai to penjanai. Leng bada ka bor ka bakan japlay ka jome. Ngira duai shishu namar gata to kerku. Yalau jong syakri u jome. Kerku yang ilang baro. Kibas ngau kibas ngapat kibas syashkor. Ya ka ktin ka jome leng ba jong kere ka por. Namar kerteng ka jong trai jong i Jesus Christ ngi duai. Menta bat haduki ata bom cukutro. Amen. Ke prabangai be leng ba jong kere ka por. Nga kwa bangin yo ya ga bane penlek jing mod bat bane puson lang. Sya ka wei na ki benta. Ka ba kham ya dei bat ki khon samla Kristan ki jongi. Kenthei bat shenrang. Ka benta ka banga kwa ban wanra hang ne. Ka long syapang wei usamla. Ubadon ha u ya ka jing yo ijngai ka ba kraw. Bat baka nongrem na iktin ke jong blay ya ka bangla presyang ban bu ha kere por kum ka jingelam jingmon kum ka khubor hapreng jong ilang baro ka long na kitab Genesis kala nong ka life nyaw bat ka khon ka basan ter bat ka iktin ke jong blay ka ong bat u Joseph ula posneu ya ka jing posneu bat ula yatho haraki henman te kila nang kam ise ya u kani kalong ka benta lani ka wain na kita khon jong ka benta ka banga kwa ya ka ban yalam jing mo thap deng jongi iwei pa iwei baro ka phang pedeng ka banga presyang ban bu lengba jong kere ka benta na tin ka jong play ya ka bangla jit ka long ki samla Kristan bat ka jing yo ijngai ki samla Kristan bat ka jingyo ijngai ki parabangai be baro habangi phaisha kre ka benta ngiyo i balaya tho hangi syapang ki jing posneu ka ba wei na ki samla ula posneu ha ka jing posneu ka jong u ka wei ka bangila bansyam habangi pule nadu ka khot ka basan ter hadu ka ba nyau bat hang ne ngi shem bat ngilam ba kare ka jing posneu ka ba Joseph ula posneu
Habangi pai syagre ka bantana iktin ka jong blay ngiyo I bakaya thu hangi syapang ki jing posneu ki ba usamla Joseph ula posneu kawai kalong kabangi laban syam hakre khot ka ba hnreu bat ka ba nyeu bat kawai pat ngilaban syam hakre khon ka ba khandai kakten ka jong blay ka pen kan mau bat ka yathu hangi syapang kiri ki jing posneu ka ba u Joseph ula posneu ka ba ngamda don kam ya ka ban yathu hakre ka por ka ba ngej ba baro nangi ngila yos ngau ngila tepro syapang kiri ki jing posneu ka ba uneu samla Joseph u posneu kabas ngau tenat kalong hagdi khot kabas shipau la yathu hangi pat ka pen I hangi bakat ba u Joseph udang yathu ia kita gi jing posneu u Jacob u bolong ukpa u jong u ong kakten ge jong blay ba ulas neng presya ya u om tang kata hagdi khot ka ba khatwe ngi yo I ba ka ba habau Joseph ula yathu ia kita ki jing posneu halau jong ukpa bat hala ki jong ki henman ki jong u ong kakten ki jong blay te ki henman ki la ya bishni ya u hanrei ka bas kham so tan na thabangi phai shagir khot ke ba khamarum khandiat ngiyo I ba ukpa ula kan show ia kita ki jing ong hala ka tonon ukpa ula kan show te ya kata ke jing ong hala kata non ngangai babaro nangi kum ki parabangai ngila tip ya kere ke jing ja shapang unu samla ubaru play bat namar kata ngan I no tang hang ta hagere ka por bat ka khlemat ka bamanta per ngakwa bangin poino syagere ka phang preng ya ka bangangala presyang banbu bat kata kalong ki samla Kristan bat ka jingyo ijngai haba ong ka jingyo ijngai ngai babaro anangi ngis ngau tho ya ka jingyo I ka jongi ya ki ba hajngai nang ta ka ba ar ka jingyo I ka jongi ya ka ta ka bangi yo I kamlong ha ka dur ka ba shai haba ong ka jingyo ijngai hangne kamut ka jing pos new ruma ya ka ba ula ni ka preu ngi ju pos new man la ka men hanrei ka dei ka jingyo I ya ka ka ban sawan ka jingyo I haringkan ka jingkut jingmut ka bas kham ban poi sya ka ta ka ba manga mapi ka ba mangi ngi la yo I ka dei ru ka jingyo I ka ba perngut perngen ka bom da shai bha bat ka ba anomla ban pentikna menta hi tat hadu ba kata ka por ganja kanai ka jingyo I jingai ka donro ha ka jingya sriem lane ka khamya dei bat ka kenten ka jingyo I pau lengkot na kten ka jong playing in shem ha ka be dei ring khat lam bat kare ka banta bat ka kten ka jong play ka ya tho yangi ba u sakraya hashwa ba on kha ya u kon u jong u yones nong pen baptis ula don ka jingyo I ka ba phla bat ya kani lala ban pen thikna dei tat anda haba ka Elizabeth kala kha yau khon shenrang jongka kabangila ban shem na gospel ka jong Lucas kalnong ka baning kong ka record ka khat arte ter shu la ya tho yangi na ten ka jong play ba ki sanran ki jong Jesu hakare ka ju hi ka gospel la ya tho ba namar ba kim shem ya ka met jong u kila ya wan ong te ba kila yo I ya ka jing itu pau ki angel ki bala ong ba u em haba kim shem ya ka met ka jong u kila ya wan ong te ba kila yo I ya ka jing itu pau ki angel ki bala ong ba u em la pentikna ya kere ke jingyo I de tat enda habala penpet ya ki khmat jong ki sanran bat haba kile sham yau try jungi u Jesus Christ ong ten ke jong play de tat enda habala penpen ya ki khmat ki jong ki ka jingyo I jngai ka don haka ya ka bor bat ya ka jing thmu
kaba kraw hadu kata-kata kadon ka jing ong ba kita ki badon ka jing yo ijngai kin yo ru ya kalawe kaba pernai kita ki badon ka jing yo ijngai kin yo ru ya kalawe kaba pernai kane ka jingja shapang Joseph kapan I hanga barapi ba u Joseph ula dep yo I lupa ba un salong unong senshar shisen kaski Henry Hashwa kata ula haban mat bat ya ki khoru khoram ha ka lenti jong ka jingyan ka ba u dei ban yan ki para samla kan thai bat shan rang ngangai ba baro nangi ngidon halagi jong jingyo I jingai bat habangi don ka jingyo I jingai kamut bakan urlong no mentahi Henry ngi haban ya kia kelentia ki jongi kila ban long ki bajan kila ban long ru ki bajingai bat hagata ka jingya lenti ka bangi ngi haban ya ngila ban mahat ye ki khoru khoram hashwa bangin poi shagata ka ba manga ma phi ngi la yo I lengba ka jing em bat ki jingja ka ba samlau Joseph ulaman ngakwa namar kata ban wanra hapdeng jongi ya kire ke lai tli ke banta ka banta ka baningkong ka bangakwa bang wanra kalong ki samla kristan ka jingyo ijngai ha ga shong kha shong man ka tin ka jong blai ka ya tho yang I ba u Joseph udang don tang ha ka karta ka ba khat nyo snam man haba ki handman jong u kila sedang ban thau bishni bat ban ise ya u laya thu yangi haga tin ke jong play bat ha ki khot ki ba kham hakmat ban ong te u Israel ula e chiao Joseph nalor ki handman jong u baro ki prabangai be kane kala long ka weina ki taw jong ga jing ben bishni jong ki handman yara ujong upara kani ka jing bishni ka jong ki kala nang kraw shu kat nang ya kisi bat ki por bat kat no tam habau Joseph ule thu haki shapang kare ka jing phos neu ka ba ula phos neu bat kani kalong ka wei ne ki jing ka ba ula haban man ka wei pat ka jing ya ka ba ula haban mat kalong ba ula haban shadino halagi jongki handman lengba ka jing bishni ka jongki haki kenja Ishmael haga ba makiru kila dipan hari ijem hau potphar unong sumar barangba ka yeng upharo ongkekten ka jong play Badairu hangne ba ulamat say ka weipat ka jing ka ba kham kraw ha ka jing em jong u bat ka ta ka long ka jing sha pen shoy ha ka tnga ka jong Potiphar ka jing sha pen shoy ha ka tnga ka jong u Potiphar ngi tep ya ka jing ja shapang kare ka banta u Joseph ula dai ban mat badia kendu ya ga jing pen shoy ha ka por ka ba udang long tang u khna samla om kum u samla u bala byang pura om kum u samla u bala byang ha ka karta ki para samla ka jingkli ka banga kwa ban bu ha ka por ka long ka ai ka ban ja yang a bare phi ki samla lada ki ba kum ki ne ki jing pen shoy ki wan haga jing em ka jonga bat ka jong phi ka ei ka banja yang abre phi ki samla lara ki ne ki jing pen shoy ki wan haga jing em ka jongi ka jing kli shu ka long hatongi la na em ban yale prisha ya ka kum ka ta ga jing pen shoy bat shu hatongi la na em ban job prisha ya ki bakum kita hatungi la na em ban long ki samla ki ba yang scam hapdeng jongi jing pen shoy ki ba meding ki ba wan ha ga jing em jongi u samla Joseph te ula job ya ki ne namar ulong uba shep ting yo blai uba ngau tho ya ka dor bat ka jing long kentang jong ka shong kha shong man bat namar kata ula job persha ya ki jing pen shoy jong ka tanga ka jong Potiphar ke para bangai be e ju blai na do maning khong
Ula bu bej burenti ya ga shong kha shong man hau khun ben reu bat udon ru ka jing thmu balei ba ubu ya ka bat ka ten ga jong blei ka ya thui shu shu ba om tang ba ula bu ya ka hanrei uda ker khuru ya ka ka kitab Genesis kalong ka ba ar ka khar ka ba khat phra ka ya thu yang i ban ong bat u trai u ba u blei ula ong ru om bet ya uta ubreu ba unsa marwe hanrei ngan thau ya u kan nong sumarlam ka ba biang kum ki samla Kristan tungin kan mau ba ka jing yo i jangai ha ka shong kha shong man ka don ha ka ya ki jing mut ki ba krau ban don ka jing yo i jangai ha ka shong kha shong man ka mut ban pen don buram yo blei leng ba jong ka ban don ka jing yo i jangai ha ka shong kha shong man ka mut ban ngau thu ya ka jing long kan tang jong ka ba leng ba jong ka kan long ka jing man pha ka jing man roi jong ka long breu bat ka man breu ka jongi ka yara bantai ya kala wei ka ba pranai ha ka la shai bat kala shisgi ka yara ban penyo ya ka long ying long sem ka bas kem ka yara ban penyo ya ka ri bat ka jaj ban reu ka ba tip reu tip lai bat ka ya rapru ban penyo ya ka balang ka ba klan bat ka ba shithem ban shakri bat ban trei ya ka kam ka jong blai u Joseph us ngau thu balada un ngop ha ka re ka jing pen shoi un samat ya ka jing le ran ka ba krau ha shilenter ka jing em jong u bat dei tat anda ha ba ka por kala dei ka ten ka jong blai ka ya thu yangi baula shong kurim ya ka senan bat ula yoru arngon ki khon shenrang ki parab ngai be es no tanat ban kan mau ya ka wei ne ki jing tho ka ba wei na ki nong tho kot khasi ba kraw ula ong bat ula tho gumne nadu mandang long ka per thai u blai ula thau shenrang bat kan thai nang ta shu shu ula pan pau lang bai kini kenten ban ong wat juya poi kha thamula ka dei banda tip la ukni ukpa wat ju pech itana yano klem da tip ya ikur i jajong no da kali bha yi ikur bat ka ya sang ya kren kakten da thau kan thai shenrang namar kata tungin kan mau baka jingyo i jangai ka ba manga ma phiki samla ngide bandon ha ga be der kat bar ka shong kha shong man kan wan ra ya ka shong kha shong man ka ba jom hanrei ka jing bom le phikir ka jing le klemper khan bat ka jing bom don ya ka jingyo i jangai ka wan ra ya ka shong kha shong man ka ba jot bat ka ba pra ka wan ra ya ka shong kha khna ka pen roi ya ka jing long auria bad ya ka jing long john jong ki long ying ki long sam ki jongi ka benta ka ba ar pat ka bang kwa ban wan ra ha kre ka por ka long ki samla ka jing yo i jangai na ka benta ka imlang ka salang ki samla ka jing yo i jangai na ga banta ka imlang ka salang na ga banta ka ri bat ka jaj pen reu ke para samla kan thai bat shen rang tongin kan mau ba ka ri bat ka jaj pen reu ka imlang salang ka snong ki thau ki don kam yanga ya phi ki samla na ka por sha ka por ban le e na ka banta jongka Joseph te uladon ka jing yo i jangai naga bentai ka ri ka jong u bat kata ka long ban long unong yalam bat ka jing pos new ka ba ulo yo i pau ka ya tho hangi bat ka pen kan mau hangi ya ka ei ka ba ula pen kan mau halagi jong ki henman bat hau pa u jong u ban ong baki henman bat ki para jong u ken long hapo ka jing pech bat ka jing khmi jong u kum unong senshar ban poi shagre ga banta kumbang la dap ban pen kan mau men ne ka banta ka ba u ula yo i pau nadu ba udang ren ula haban mat ya gi jing e ke ba har kom
ban poi syagare ka benta yau samla Joseph kam syamla long ka basok Henry ula haban yat lengba ya kirai kirai dam Batha kata ka jinga lenti ka jong u ka pen I hangi ba teng teng I kumba kata ka jingyo ipau ka ba ulayo ipau kan nom poi shano bat ka pen artaten ya kata ka jingyo ipau ka jingyo ijngai ka ba uladon ba kan nom la shu ban urlang Henry ka ten ke jong play kaya thu yang I bagi ta ki jing kim syam lala ban khang namaru play udon hasanda bat kat hadu baula tan rong hadu ka khat kum unong sanshar jong kari ijem ki para samla kan thai bat shan rang ngakwa ban bo hagre ga por ya ka jing kali bangin kali ya ka ka bala ja yau samla kum no ken ubriu ubala long kum umrau hagabala dia kat bamon un keu haga kerdan kum unong sensyar kum no ken kalaban long bat kalaban ja ya ubriu ubala syarai penrem ubriu ubala nyau kum unong kamsneu ubriu ubala daiban mat bat syong hapatok ba un ham ban poi lani ba un kelalong unong sensyar uba kraw hang ne ka pen I ba ki jing kem syam la khanglan ya ka ka ba ula dep ban yo I lepa kem syam la khanglan ya ka ba ula dep ban yo I lepa kum ki samla kristan ka jing yo I jingai jonga ba jong phi naga bentai ka ri bat ka jaj pen reo ka jing ya thu khana shpang samla Joseph ka kersiu yanga bre phi ki samla bangin don kata ka jing yo I jingai ban long ka jing ban toy ban long ka jing kerkhu naga benta la ka ri ka jaj pen reo naga benta la ka imlang bat ka salang ki parab ngai pe haba ong ban don ka jing yo I jingai kam syam lamut yang abade phi bangin le no mentahi haba ong bandon ka jingyo I jingai kam syam mut yang abade phi bangin long no mentahi harega dei yang abade phi bangi haban yai daga bas sanibha nya haban yai daga ba bishar bha yai daga ba pikir bha ya tru ringkat bat ka jingkut jingmut triang badai ban poi syaka ka bangila jupos neu ban poi bat ban long kumbau Joseph uman ngiru ngilaban mati ki jing ki baharukam ki ba teng ki pen artaten yang abade phi bangin nomla ban poi syaka ta ka ba manga ban ma phi ki samla ngila yo I Henry ngidai ban yai amdukhi ngidai ban yai aminotriang halor kata kaba mangi kisamla gilayo u Joseph ulalong ubriu ubala job haga jingyala kum usamla badaka jing job ulala ban no senyang ya kari ijem bat ka bas ngautan nat shu kalong ba usenyang ba ulano kam syamla long tang ya kata kari kaba udon Henry ulala ban no senyang ru bon bat khambon shala ga jong kari haga ba ki baying ga basam ki man ki jong u ki shong bat ki sa ka ten ga jong blai ka yatho bau blai ula ker khu ker pang ya kari ijem tang namar u samla Joseph ki para samla hatongi hon tang ban shupeng hatongi hon tang ban yos ngau hatongi hon tang ban ya kren pramangi lagalong hai long ying long sam lane ban shia kren ban shia tai shiparalong ya ki jingsneu ke bangi yo I haga ri ke jat pen reo haga emlang ke salang ka ba manga ma phi ngi shong bat ngi sa neka dei ka por yang abare phi bangin le naga benta kata
Kilong ying long sam kidon kam yang I ke samla kan type senrang kisnong kitau ka imlang ka salang ka sanshar ka khadar ka ri hi baro ka we ka don kam but yai don kam yang abre phi ke samla Kristan kan type but senrang hatong isu hon mo tang ban supej but yo I ka jingkhot ka long tong in shem ya ka senjam ban perkhat ya ka ne bat ban long ru ki ban ya don benta ban pen bha anda haba kapor bat kaya kala biang yangi pen bahaya ki bangli yo I bakila long ki basneu bat ka bangi kwa ban pen kala ya ki na ka jing sneu sha ka jing bha ka tin ka jong blai ka pen kan mau bat ka dawaru yang aya pi ki samlab da ka ba ong pi pilong kamlo sha ka perthai Pi long kamlo sha ka perthai ka shiti upol ka baning kong show Timothy kal nong ka basaw ka khot ka khat ar ka ong to wat ai anoru ban I ben ya ki jinglong samla jong me Henry to men long karukom ya kita ki bangai ha ka tin ha ga jinglong jing em ha ga jing ban ha ka jinglong sngur Tongin yai long kan nuk sabab han amar kata shaki pan but ai ba ka perthai but ki saudong saukun ki badon saudong yang abade phi kin yo I bangi ngilong ki ai sotanat ya ka jingruai ka ba nong ruai shaman sem urwai but ka ba ong ai jing bhabreu u Jesu on I hanga Kumbau blai ula kerku kerpang ya geri Egypt tang namar u Joseph ai bau blai un kerkuro ya geri ka ba ka jongi namar ka jingdon jong ki samla ke balong kum u Joseph kabanta ka balai bat ka ba khado ka bang kwa bangin ya phai menta ka long ki samla Kristan ka jong jingyo I jangai ha ka balang Ki samla Kristan ka jingyo I jangai ha ka balang u Joseph ulalong u samla uba pen I shisha shaka perthai ba ulong uba in ulong uba ngeng ulong uba shepting buramru yau blai Genesis saphuai ka khot ka balai phopra ka ya thu hangi ban ong Te uparo ula ong halaki shakri ngila ban shem ya ubreu kat une ubashong umensem ublei hau Genesis saphu ar ka record ka ba khat pra ka pen I hangi ya ka ka ba Joseph ula sneng ya la ki jong ki hanman bat ka ten ka jong blei ka ong kum ne to phin le ya ka ne bat phin yo em Nabanga ting buram yau blai u Joseph ula dai ban sa hai jem Henry shamla shangop no haki blai jong kinong ijem ula kalalong penban usaki u jong blai hakta ka ri ka bom tip yau blai ki para samla kan thebat senrang ka barang ublai hangde perthai ka don kam yanga pade phi ban long kino ya kitlam ya ka kam ka jong blai lengba jong ka ikan mau bau Jesus Christ man habau dang don hangde perthai uju pendap ya ki kam ki jong u ha kare ka perthai bat ki kam ki ba uju pendap kalong ban pen khia ban hi kai bat ban yalam ban pen khia ban hikai bat ban yalam kabalang kadon kam yang aya phi ki samla ban pen dep ya ka ei ka bo Jisu ila I no pateng hangi bat ka jingkli ka long mano ban pen dep ya ki hatongin suhon tai kinong sharai jong kabalang hatongin suhon tang ya kinong kitkam jo ka jiseng kan thai hatongin suhon tang ha ki long kmi ki long pa Neka day yanga badi pi ki samla bangin lei la judon ka jing pon ngau bat ka jing ong kala wei jong ka balang ka shong haki khon samla lemda ki samla kim trei manopat ban trei
บัดบันสกีเยาวคริสหังเนฮับประเทศกะจิงรวยสุสันเอกับลายกระคดกับอาร์พุญเยวกับเป็นกันมาอย่างนี้ยกินกิกันเทนกับพายาวเบรวบันเกตยากาลิงคอร์กัดบาอุดังสัมลากิปราสัมลากันไทยบัดฉันรังตรงเงินกันมาบากินองชรายกิบะอิกิจงอีกิบะคำโนกะแมนกิดายทรังเด็กบันโยอีลาโนกิสัมลากินสลองกิบะเชดแรมบันยาเกตเลมยากิคำกิจงเบลยฮาลากะจงกะบาลังบัดงาละรูบันองบาลากินนมปัดละบันโยอีชัยฮันไรเบรงดเบรงเงดกิลสดังบันโยอียากตากะจิงคร์แมนจงกะจิงยัดชพรังจงกะคำจงกะบาลังฮักินิกิสีบัดฮักเรกะปรไทยกะบังอีเอ็มบัดกะตากะลองดากะบะกิคร์แมนยากะบะคัมบาฮังาบาราพีกิสัมลาอุจกบอุลาริคบยากจิงโพสเนวฮาลากะดอนุนองกักเทนกะจงเบลยกะบาลังกินนองชรายกะดะคอดจงกะบาลังบัดบาโรโรกะละกวะบันโยอีชัยกดาร์บัดบันโยสงอรูชัยกดาร์นางานาพีกิโคนสัมลากันไทยปัดฉันรังฮัลโหลกะจิงสเตรชเฮมริงคัดบะกะจิงชักริเชเฮมยากะกามกะจงเบลยฮัลโหลกะจิงโยอีจงไงกะบะมางาบันมาพีงิเดบันดอนนากะบันตากะบาลังโจเซฟอุลาลองกันนองเรมกะบัสแคมยากะกันโฮนกิคนอิสราเอลบัดรูบันเป็นลองยากิบัดเตมบัดชักรียาวเบลยอุบะเอ็มบัดอุเบลยอุบะชิชากุมตารุกิสัมลาคริสตันไอเงินลงกันนองเรมกะบัสแคมยากะบาลังกะจงเบลยหังเนประเทศดากะบังอินไอเทรดปัดมินอทอมยากะบะเบนตากะบังงีเดยบันเป็นแดมบัดอมตังกะตาเริงอินโยรุบันลงกินองคริงยากิเวปันชากะกันโฮนกะบะลงกะบาลังกะจงเบลยleng ba ki kam bau trai hi ula e no pateng hangi kata ban pen khia ban hi kai bat ban yalam ka jing yo i jangai ka ba manga ban ma phi ki samla kristan ngi don bat yo don ru na preng jongi ki ba don na du mano to ai bangin yai ri khop ya kata tat hadu bagapor bat kaya kala day yangi bangin tray haga jing em jelong kristan bat gerpang kum ki samla ngangej bangis ngotho yala ki jong jing long tron yala ki jong jing duna bat kumta terter hanrei tongin kan mau kumba ublei ula pen kan mau ula ai mensem bat uda ai ro ya ki jing kular hakmar u shakri u jong u joshua kalong ru kumta na kabanta jongi ro Joshua kat nong ka baway ka rekhot ka ban rew ka pen kan mau yang i bat ong pen khlan bat pen slor bahai alate namar men pen yo banta haune upaj ba ya kata ka ri banglas mai hakik pa jongki ban ai haki mangama phi ki samlang i don laga jong ka banta ban pen poi bat pen yo banta yo upaj ba Syakata ka ri ka jengkular ka bau trai ula kular ban ai hangi ka badon kam yangi tongen kan mau kalong kumba ublei ula kran hau Joshua ukran ru hangi ban ong wat pai no naka shakamon lemne wat pai no shakadiang mangi ki samlang i don laga jong ka banta ban pen poi bat pen yo banta ya upaj ba shagata ka ri ka jingkular ka bau trai ula kular ban ai hangi ka badon kam yang abre pi ki samla ka long tang bangin ken mau bat ngau tho ba kumbau blei ula gran bat ula kular hau Joshua u airu ya ka ju ka jingkentu u airu ya ka jingkular hanga patapi ban ong wat pai no naka shakamon lemne shakadiang
bamen yo man bha kat shaga bame melain ki para samla kan thai pat rang bat scam ya ga ta ka jing yo ijngai ka ba manga ma phi ngila judan tat hadu ba ka ta ka por bat kaya kan poi na ka ban tai chongi ublai un kerkhu na ka ban ta ka puram chong u amen ngene phai biang khma jom lai jing dwai ngai ngui me au blai na mar kri ka por ka ba mela ai kerpang ye khubor ka ba mela pen sngo halo jongi ka ba don ka jing khot ka jing kan tu kerpang ye ngi ki samla kan thai pat shin rang bangin don ka jing yo ijngai ha ga jing em ka jongi trai na mar ka ta tu ker khu ye kri ka khubor lambat ya baro ke bas ngau ke bas ngapat shashkor ya ka bangin yo mahatie ki jingker khu ke bakan saitam ki jong me leng ba jong ka ker khu ya kre ko por jong ke jing shekri ka jong ro ngau ya ki jing dwai nama ke teng ke jong jisu mi dwai amen